Batisi TV Lon Rashapi da ka Frank Motors ka Jaka Dekali ka Bathamai jong ka Tata Motors halat ko ni Shillong ringkat bakanet foodish Ordar mapi ninwan ramani hakir dob yeng jongpi Minsannya cuma susahnya program mo, marwani Daki spangut ki breu ki baju belas ngi bat ki ba im kamai jakpo da ka batrei ki yeng jong ki breu ki badan hapo ka shatri jong ka all Meghalaya Domestic Workers Union hakas ngi palai jong ka khat henreu tarik ubna jeleu arajar arpuar kila penlong le ka jingyat pa ba hasurok kanong ba shlong da ka basdang na madan yo ringhab laj khra bat penkut hamadan malki hapadeng ka jing ther jong lapba ki dikhot jong ka ni ka kinhon kila yat hasurok da ka bara ye ki pelakat ki bat ye ki jingdawa ba pher ki jongki kum shibenta ban pun sngo she ki tendong skor jong ka sarkar jilla hagani ka sngi ki nongelam jong ka ni ka kinhon ki la pen bna pa baru bala Pynkiew ya ka dor bai belas ngi bathmai jong ki nong tre yeng breu ka ban tre kam nado ka shiterek ubnai naitung Hajar arpuar जो कानून बनाना नहीं चाहते क्योंकि वो छठे काम करने वाले लोगों को गुलामों की तरह रखना चाहते है कि नहीं para nong trei para nong bela kani kalong kesgi ka bakerpang ke jongpi satlak ka perthei kirakhi ya kani kesgi kong kesgi ka bakerpang jong ki nong trei nong bela ki batrei hagi ying briu teng teng habagi akren Shapang ka economy lani shapang kata ka yo ka kot ki briu ki berkat desi deitang ki nong khai ki bapin ruspa ya ka riba ya ka jala ka jongi ki briu ki berkat badeitang ki bale business Kibano senyang sakayo kakot jong ka jala bakari lesi donru kiba perkat badetang kiba tray office kibano senyang sakayo kakot jong ka jala bakari henrai kata gadai kajing perkat ka bakla manga mapi kiba tray bela lagalong kiba tray haying briu ki banyak bos, ki banyak taksi, ki misteri, ki nong dia madan, ki basyong di jing dia madan, ni baro, ni don, ka benta, ka bakrau, bat man lagasni, naga kamay ka jongi, ni no senyang, ban kentiu, ya ka yo ka kot, jong ka jala, bat kari baro kawai. Mday tang ki nong kayi, mday tang ki business, ki briu ki batrei business mdai tang ki batrei sarkar mdai tang ki nong sumar pang ye ki briu hendrai mangi baro ni no senyang saka yo ka kot bangan suai tang goi ka nuksa mga mapi ki balai ban trei ban bala ying ki briu ni politik agapor knang bagi try nong ai kam kinyo banlait segi weipat ki kam ki jongki barkunta kalong kum ke jing beteng kumuchin ni snolang iwei hai weipat bat hakata garukom ni no senyang saka emlang kasalang bat kam tam saka yok pakot kinong nya bos kipen poi yang a pi saka jagatrei hakapor ka pabyang Hoy wala shlong i im hagasnong kaba sapot dangi song daga kali baka kham kloy daga kijat henrei kinong nya taksi kinong nya bos haba ki pen poi
yangi sa ki jaga trei ha ka por ka bobyang lani ha ka por bangin nei trei ka taru ka dei ka wei pat ka pinta ha ka ba ki ano senyang sama ki pat ha ka bante ya ka yo ka kot bat ya ka spa jong gani ka jela ka jongi ka sarkar kan hak bang sngap ya ki jing dawa ki jong phi namar phi kham dawa ya ke ba phin don hok ban dawa phi dawa tang ya ke ba phi don hok ban yo ban lana phi dawa ya ke ba phi don hok ban yo ngasmo banong ka bor ka dei ka jong phi ka hok ka dei ka jong phi ka ikhtiar ka dei ka jong phi don kan tang ka jing ya tali Ngidai ban kan mau. Ba wadla kidang bun kijing dawa ki bang idai ban yo. Ngidang don ha pedeng jong kijing ya Khun. Hendrai ngira yo ru ka tu ka ne kijing job. Na ka jing ya teli ka jong pi. Ningkong ngam tip kan no na pi. Ki bai kan mau ba ha ka ne ka jo ka jaka. Dei mo pi. Ba pen kan dit ban reo yo ka sarkar. Ban pet biang ya kata kaan minimum wage. Ban pen kala ya kata ka minimum wage. Nama rek post nem ki yot ya kan jai halari klan da pen kala kata ka Bible last ni. Kadai ka jing ya wan tit pliang hang ne. Jong ki nong trei bela yeng breu. Ka ba pen long mentaya ka sarkar ba kumno. Asin si snem ka hap ban bot ya ka an ban pen kala ya kata ka bainong ni. Sakaway ka jing job ka jong pi. Kalong ba yaw khaw rason. Haka jing sisha. Kiong ti kiong. Madiban yo kilong yeng ki baduk. Hendeng itip. Baka don ka bamsap. Ka don ka bamyad bet. Haka ni ka jing sam rason. Baday biang ka jing lam lenti jong ka seng jong pi. Ka bapen khle. Ikini ki eki baro. Bad ka jing dawa jo ka seng jo pi ka penlong ru ya ka sarkar ban kubur baya kito ki informal sector ne ki ba training brio ki daily wage workers ka dor pa yo khawrashan ka pher ban ni kito ki bai fikir mau ne ni ki jing ya ki ni hab ban kan mau na ma teng ni snow diao ni snow kum bangim la ban wan lam ya ka jing kala andre ni hab ban kan mau ba pila da wan lam lupa ya ka jing kala ban nang bon nang ni sakhmat ki ba pi pin la ban pen pala sakaway hatoy pet jing ni baro hang ni ha ka ni ka jing ya lang ban ta ka ngi bon mangi ki kan thai ka de na kam de ka ta bon sian ka jing yo rot om tang yo do busuk ne ki to ki batrei informal sector ne hayeng briu ne ba balas ni hendai teng Smosi banong, maka jing yo right ru bon sen ka dai tang na ka daw bangi dai ki kin thai. Hendai hakani ka phang ru ka seng jong pi ka alam renti. Nia Khun. Halo ka jing sha sho sha ale ben halaki ye. Haka jing sha bat bor. Om tang ba pi pe ya ka bha ka mya jong ki member la jong. Ngatip ba pi ka step ka miet pi pe banya rap wat ya kito hakibai ki bentar jong ka em lang sa lang ki ba shem ya kum kini ki eki jing timut dur ma pi kat no kata ka jing kraw ba kat no kata ka jing no senyang jong ka seng ka jong pi ba jong pi i wei ban manta habang yeng hang ne ki jing da wa jong pi ki long bandan kata ka wage card bandan kata ka domestic workers welfare board balai kam la ban ur long ka ni ka dei tang ka jing min pi ka sarkar Nomor ba, lada ka don ka Board of Construction Workers, ka BOCW, ka balik ka board ka bakantuk ikini ki batre bala balik na ying brio. Baling imla bandan kata ka board ka bapet ka bha ka myat jong ki batre ying brio. Nomor ba kani ka BOCW ne ka board ka bapet ka bha ka myat jong ki bala bante ying brio. Ngan siya to kan dia pi ka long kum ni. Kabadon ka nung jing tay yeng ka jing tay building. Ito iba tay ki hap no senyang siya kata ka fun. But nang to ka fun, ki pentelun. Kabadon kam ki to ki nong tray. Ban sim loan na banta ka puli puti. Ban sim loan ban lesi ya ka jing shong kurim na ka jing le kamenro. Subo ka don ka jing pang. Ka jing mensa ka ki jaka tray.
Dikunjuk lada mangi kinong song snong to kani kejelangi menjur bangi dai ban menjur nama klam ma phi ngimla ban let ban trai ban kta ban yo kata ka yo ka kot na ban tai yeng la jong tebalai mangi baro ngim menjur bahabangi don ki bawan trai belah yeng jongi ngin menjur ban no senyang kata ka bot sarkar ro kamju kadi ban ai ka matching grant khnang ba kan don kani ka fan na banta ka bha ka mya ka jong ki kani ka ek ka bala ban long ban ngim dei ban ngap jak shu ban ngim dei ban pediang ya ki jing ai da kum ne kum tai ban ngin ya khun hado ban ngin yo ya kani ka bot hakini ki khnyat sni ki balada kata ha Bnai March 8,000 apuar niladak ban lek submit ban lek ai biang sakawai ka memorandum ha kami terekam ka jong Chief Minister jongi but hadian jong kata kasgi ka bangi ila draft ka ni ka memorandum ngani thu khana ya ki lalong thamula namar ba ka jinglai secretariat jongi kala janlong kumbaman kasgi namar ba la shulet chilet banyo ay ta ka appointment banyo banya kandu yung ta nong yalam bak matdu jong ka jilla ka jongi bangin ya kran bangin ya penbai hakabedai bat ki mat ki issue ki bakta khamtam ya ki nong trai nong bula ki badai ki kentai ya ki nong trai nong bula ki baka sarkar ka dei ban pek ba kamat ka ba khmat ka dei ban ai jing ya dai ki namar ki dei ki long kme ka sarkar ka ba feel ban ai jing ya dai ya ki nong bula ki badai ki kentai ba ki long kme ka dei ka sarkar ka baran kamun koi ba tin ai jing ya dai upai ba kon lada phimla ban ai jing ya dai ki kentai ki besar ki khon hayeng ki pendap ya kayeng kasam ki pat saya ki yen jo ki trai pan pkhot bat ki ri ki sumaru ya ki khon ki jong ki kata ka dei ka jing ka jong ki domestic workers ka ba man la kasni hendai wat la ka taru nim sim la shong thai bat nim sim la dan kanu ka jing small ram habang i kan yo watang ya ka appointment ban ya kan ru ki la ai ni ki phone number ki ong kong small ha phone bo cm jong i ubon tam palat so ba phone ya ini phone ni ps phone ni under secretary kila su pensat engi nakawai ka phone number sakawai ka phone number ha ka ba khado ngong kenno nai cm su la biang la dang ngi la ban trai ban pendap ka kam ka union jungi ka don hok ru ban bu la di ka dor trai ka bang ngi trai man la kasngi dai halor ka nui ka mongrem na du snem araja khatra ka union ka jong ki nong trai yeng kala de pelat ya ka wich ka jong la jong bat halor jong kita ki wich ka ki bang ngi la bu saus nem kenti kata kador kalayat ban pen em ye iwei pa iwei ilong yeng jong ki nong trai yeng ten rai hadin jong ki sausan nem kenti ba gilayat de kaju kador ka bangingi labu hau taus nem araja khakra ni sham ba khamtam man taus nem ka Pynkiew dor khamtam hakabaya dei ba kimal ba mardi hakabaya dei ba ka jing sat ka ba man la kasi ka long shaba palat pot ka union ka shim ya karai ban Pynkiew biang ya kata ka dor trai ka jom ki nong trai yang bat la dab ru ban snai kita ki wich ka ki ba thmai hakabang inyo ban pelat pat ba amanta sashipang hakani ka jaka bat ba ansam pat ba shabano akil khot shwa bangin ya Phra na kani ka jaka tikimat jing dawa ki bang nila lekbu hakami trai kam ka jom chief minister ki jongi kilong ba ka sarkar ka dei ban pek ba kan don la ka jong ka domestic workers welfare board kata ka domestic workers welfare board ka ban trai kam Sriem ya ka construction workers welfare board ka bomod don kam ban register ya ki nong trai don kam ro ban register ya ki trai ki ba ai kam haba pi register ya ki nong trai namar bala da pi haban contribute ya ka pisa na ki nong trai ban penni ya ka fan don kam ro ban contribute ya kata ka fan na ki trai ki ba ai kam bat dan kamru ya ka sarkar bakan thak ya ka jong ka benta padangsa khnang bangin la ban penni pisa na ka benta ki ni ki nong trai yang lengba jong ka fan jong ka domestic workers welfare board hendai ka bas ngsi ka longba ka juba man bangi lek banekran bat ki breu sarkar ki ongba ka sarkar kam don pisa tilada ka sarkar kam don pisa hatu kita ki he sarkar ki ba shong ha kita ki shuki ka jabiang ru kim doni mat ban pendon kam Banang no kin penni ya kata kapisa.
Tapi Pimdan kita Pindai kajabian Pindai bandan Pindai ki banang bastad Pishong hak suti Tep ya ka kamnam ka jongpi Kadai ka kamnam ka jongpi Ban shnai kata ka buat ban penni ya kata ka fan Buat ang maka sorkar kamdan pisa Nama lada syong helikopter al paulak tengkadang dan pisa te Yakin yang melalui kat rutang pihak Bnai Sisim syong helikopter al paulak Kata kamdai ka bangi yang hangi bantun po andai kaladai ka jing kang shla ka jong dibabun kinong bela amdai kang kinong bela yang anang ipi ka khana ka pura ki skor jongi lengba ki kurem ki jong kinong bela yang di badan mangi kidan ki banyak taksi ki ongkong nin bela tang ya no nin bela ka bai malik ni nin bela ka bai pniang ni ka bai nong ni alai hajar tengka shipnai pusau kop se kong kumurang ba ble begini alai hajar kita kidai ki jing ki baki priyo jongi dia kendo kinong bela misteri tang khamsop ka benang ki ong kong nila do belang hap syong nang madrai da ka ingin besakun tinrai ngania thu epi kataru kadang-kadang ka jing syakran menhaki di kisni ka por bagi pelai ka press briefing la de ka jing pelai pat ba lengba ki YouTube lengba ka khubor mana ki nong pelai khubor ba kandan ka jing ya rali kandan ka jing ya ki ka jong kinong trai hakani kasni kawasusi kalong ba mo ki babun ki baju khamya sultanat banya comment sakitu ki social media ki ong ba balai lek pan pisa na kata ka sorkar ngapwa ban chupen shai hang ne ba ka jingya le ka jongi kamdai bat kitrai ki ba ai kam ka jing dawa ka jongi kamdai bat kitrai ki ba ai kam ka jingya le ba ka jing dawa ka jongi ka dai bat ka sorkar ni sangongo hakum ka ni kasni ni penpal ka jing sangongo ya kitrai ki baai kam ya kinong trayeng namar balada ondan kitrai ki baai kam niru yo ai ka kam bat barabar nakapor sa kapor ni juong ya ki khat ki jongi ki badan hapo ka association ki jongi kenau haba phidawa ya ka dor ka bapiang pindat ya la ka kamram smau si ban yo ong ban hakani ka por ba haki comment sa social media ki ong ba tray riu Kynta bat tray Kynta bat mobile riu Kynta kiba kum kita ki jing syak kendo kidan tinai ni na kapor sa kapor ni ong ye ki breu haba phi dawa ya ka dor ka babiang na ka benta ka jing tray ka jong phi to tep ru ba phin tray hok ha ki jakat tray u khasi u ju khen ma ya ko ka tien ka ba ukran u ong kamai ya ka hok ni dawa ya ka hok ba ni kentu ya phi ru ba haba philek cha ki jakat tray kamai ya ka hok Tie ka union ni daladi kalale egadi kakam namar ba niyo iba kibabun na kinong trayin wat ka jing siyo ka mirangkal tengkan piyong man lektray shikanta namla abanong bala dang lektray hakaway ka yim shikanta ngal pek gaji ngarung shipaw baji dap khatway baji ngagam galan saban tak gijan ngam sakti na nganong ladap shikanta ngal lengno shisim mga lakna ya kakam ngapenda Ngan mayo ila dang arung hangtung atray shikanta ni Kynta Hindi ka jing siya nga kanday may shikanta nga kata bu ya kador ba kinong malakin munyop kinla ban pendap ya kabaybam ka jongki ka estimate ngani thu epi ka estimate ka ba committee jongi ka lakheng menhakini ki khandiak sgi halor ka jing lot ka jing sep ha ka wai ka depayeng tang shiyeng ma lada priya shong ya sa tang sawut Shubo, small family, happy family, kumbaang ka sorkar, ukpa ka kabiye bat argut ki Khun, ma? Kajinglot kalong katnus ngam ngan batay epi. Ka estimate jo ka committee na kaliang jongi ka khengkum ni, nakabenta sawut briyo, asin ba maro shismi ma wat ba suthu bakla shisin ba? Ukhaw akino haka shismi, kata haka dor lai phausan tengka, nyau phau tengka ka dor ukhaw. Udai shitan kilo shet bat men step bat men mit asin ba ngriu phau tengka upan shikilo bam khapnam no mar khandia lai phau tengka kaum phniang aspa agram shusgi tangman punsho anai shet kala kata san phau tengka kading urna lane kaum phniang sharak namangi te ka cylinder mata ka poi hajar te menang su ban bu jing khai kading lesing ila ban pulut chispa arpho ka shismi khentang ban shat nai sum nai sa de krep ka blang ru sumum da along ni kashini shitan kilo bak kiwai ki jinglot lese
kum ki jhor ki sabon ki colgate mo teng lada dok ru kwa hi ban bam jing bam bisha kwa ban bam plai ai mo kandan extra kata ka jinglot ki burot shut baniat kum nu gi chulet kum shut baniat man tasmiru klesaren ru dan kam banta mo borolin ru dan kam banta ngi le balik tre hi ki breo mo ki pat ki or ki ti tetang ini jinglot kini ki men ki bang ibu mo hakmat san spa san tingka shismi te yakini ki jinglot ni khram khan yakador jong ka bayeng bahaban shongwai hitep bakador jong ka yen shongwai hasor menta kam duna ya ka san hajar tingka ar kambra menjur am tila da kalong kumta lada kalong kumta ka jinglot na ka benta sawat ki khot hakawai ka yen kanong sans pa san tingka into life house ni kalong khat san hajar shis pa san pho tingka plus san hajar ka bayem ar pho hajar shis pa san pho tingka shibnai khem khen shu ya ka bai school khem khen shu ya ka bai kot khem khen shu ya ka bai kali bai let bai wan dale jing let to ka kajak khem khen shu ya ka bai jan bai na phong bai da ka ju khem khen shu ya ki juti ki slipper ru lawan dia ada kekejap lelai. Ni kain tang men kang ibadon kam ita. Tilada ka jinglot na kabenta kawai kalangien kagnong katsa sibnai. Kung nong ikmi lenti bat ba kata ka sarkar jomi kabu ya kata ka minimum wage menta lai spa inyo pulai tengka sisgi. Ka jinglot san spa san tengka empat kanya ka bayang. Ka sarkar pada kawangin ai lai spa inyo pulai tengka pi ka bainong. Daras kabatam manu banuan pendap. Balai basa jelai ki kam tu ki kam thiam. Balai basa jelai ki kam thok ki kam syukur. Lada tu lada thiam lada thok lada syukur ubadet tang pilayo i. Tu thiam syukur ki bahe dak ki klor dak kilat omdan banut ang. Kadai kapor bayangi kum kinong bela ang tang kinong bela yeng. Hengai bara kinong bela misteri, kinong bela surak, kinong syong madan, kinong di jinggi hamadan, kinong na taksi, kinong bela. Hakano ka kamru kaladai ka por lagi bangin mi sya surak baro. Semua bah ban register yang lagi, kita ki bampat dep register yaki ashram card ke bagi ong, nangta kanika Aadhaar card, let chopo DC office. Let chopo ki block development office ki office jo ki video ki don kini ki Aadhaar operator bat ki ashram ngano te kini kila ban ajing mento ye phi mo le se hadian habot ka don kanu ka jing erap ka bawang le se nakaliam ka sarkar te kila ban pan ye phi kini ki ishram card kila de register name Kimpani pi kanika Aadhaar card kladep ni em knang ba kanum shimpor pi ba khado sabat ka por kin mare ba le register lagi ngau bha ban legno kloy ban register no wood nang banda wan kanu ka jinga pha kanu ka por kilalong ready ban sei tika ban yo kum kini kiyaram te tai kata hinga ko ban kentu ba kin shim kia ban register lagi habro atli kini kita bang mentan ishram batka Aadhaar card lecture DC office kitu ki bang patdon nang taru sya ka office jong ki video ki bai jan sya ki blog mo ke ngapwaru ban ong namar ba ki Khun ki jong ki lek kule ki lek chani ki lek chatai ki don kam ban ki bank account ki ni tai te don kam be ki le Tengah tentu kenang ba kini wan syakmat ban register la dia ban yo kini kikat kenang ba kan suk ye pi hadian habot lada wan kanu ka jingerap na kalian jong ka sarkar tie tang kata hi na kalian jonga ngasukit bokit ruang ba ka jingkwa jong ki kan so urlong
ban Xerox ya kan ni. Phra ban laminate bakan ne. Ki khot baro Pynkiew ya kan ni. Tang ki bade ki khot jom ka union Pynkiew ya kan ni. Te ki wei la dak thikwa ban pen shisha shin ki trai. Hin hap ban room khot ka union ba Pynkiew ya ki ni ki wech. Markum jo. Te ka wech ka bathmai na ne ka dor ka bathmai ka shong kat kum ka kam. Ma namal hakakam train brio ko mangila ya kran na do meneba. Ki buan ki kam ba pher ki bakan thop na do ka sak tiar sak jan pun khoyeng pun khoj sam ka shat ka tiu lek go skol nang ta ka ba pun khoj per ka ba lek pun siu pun tada lek pun lek yau ye ki trai ka bari khlung ka bari ki temen nang ta ka ba trai full time bangi ong mo baro sisni ha ka wai ka yen nang ta ki dan de ki jak nong trai ki basa abat ki trai rumah kita ki live in domestic worker Tik kadar ka bathmai ka longkum ne na ka benta ban sak jan ban sak tiar ban pen khua ya ka yen ka sam ka long Hajar Sanspa na ka benta Kynta ka kam baro Bnai ka bamut phone riu Kynta phintrai phone riu sngi phintrai phone riu Kynta ka dor ka long Hajar Sanspa na ka benta ban shat kan long lai Hajar na ka benta Bnai Kynta ha ka shisngi na ka benta ban net go school ru kan long lai Hajar kata ka bamut ka duty jong pi kan dai bat let go bat let shaw nang ta na ka benta ka trai kper ri subak suntiu la ni pun khoi suntiu hing ki trai kata ru kan long Hajar Sanspa nang ta na ka benta ban ri khlong la ni ban ri ya ki teman kani lada pitrai full time ka bamut baro asisi khamtam ka kamri khunung bunsien kitrai haba kirami ban litrai ladi ka bamut kibu e kinongri khulung ladi ya kinongri teman nadu men step ma pihak banwan hadu damit ke kador jong kani ngiya ka kum kador jong ka minimum wage chi balabu ka sarkar kata akan dai khat Hajar Bnai na ka benta baro asisi ka kam Tila da pitrai full time. Hakawai ka yeng ru, haka yeng jom itrai. Baro ashiski na do men step, hadu men met. Kador kan dai khat Hajar Bnai. Na ka benta ki nong trai pada ki bawan na ki nong kendang ma. Ki bawan na ki nong kendang bapli. Ki bawan ban sa hing ki trai. Kador kan nong nyau Hajar Bnai. Kan thop ya ka bam kadi. Kajakasa bat ki jain phong ba ki trai. Kat kum ka man sobha jong ki kwa ban ai. Balai pitip ngipu ekini kidor kan mandra eka jingi rengkat eka jing siu dang menakini kendiat singi ngiyo eka pun kipa pun mana kinong kendong ki ongkong ngiwan trai syasor ngimpo asu ngitrai na do ben step hadu bandamiet katulop ngiyo tang sau Hajar sandiru ngim juyo song thai banle ying maniru ngim juyo song thai na kata kadau ngipu eka ni kador ngim ong ba ada pisia kani ka nyau Hajar kabamut kitu kinong traying kinumyo asu ya kapor banchong thaidu kamau bhava na kalyang ka association nadu banchong ila demand ya kata ka weekly rest period kabamut chisen chitayaw ngidon kam banchong thai bat kata ka dei hakasi ublay ka dei kasgi shuti jong kinong tray bela